Sandra Namata bagi bagi dia kembali jauh jauh siswa transnet memaham jauh itu ayat terang dalam kapan program jauh itu sekarang berdoa lagi ekonomi kita jumlah dia untuk itu nama dia kita mau bagi mission sekolah hafal jauh baru keluar tangan berusaha kebenaran kejauhan ibu kita merupakan kita para amin. Ini jangan cakap untuk mengingatkan koros berperjuangan apa pengurusan Suami. To haswa bangin ya ceprang ngasukwa ban lamprang kendiat cepang keniga sing festival hot keniga singi menta keniga singi ka bakarpang nak menta jongi ki banget hakaba nirakhe ka kumka Thomas Jones Day bat keniga singi ka ba Thomas Jones missionary jongi ulong ulong balano senyang sibon nakabanta kabalang jongi ni hari kasi jantia bat ulalong ru ukpa jong ki alphabet kasi jongi bat nakata kadaw ni ai ka boram joblay nakabanta kani kasngi ka bakarpang nakabanta jong u kumjuru hakani kasngi kumsibanta nakajingle kemen Jubilee jongi kum kabalang hakabangila ya langba sispa arhusans nem kabalang jongi hangni hamalki ya ngu yo blay baulay alam yangi bat ngiyo ban penlong sibanta nakajing le kemen yakni ka singing festival menta ka singi hoi ka singing festival kam dei shu ba thamai padeng jongi ka singing festival kalong bon ki kun samla jong kabalang kicu penlong ni kan festival haduk ke level jung ke sinod ke presbytery ke district bat ke balang hiru bat ke sing festival kamdai shu ke bercemai namar ba kani ke sing festival kat bala yo ban pej kelong bala sedang nadu ke 19th century ke ba nungkong ke sing festival ke baki khot ke song festival la ke to por kala sedang usnem khat pras pa sahupra hari Germany Leipzig but kadai hakas kadai hakani kesnem bakladon kani ke song festival baki khot aku to por hakaba tanggi senrang ki berwai ki male boys kelalong hadu san hajar ngut but ki nong rwai baro aku to por ki long hadu arpusan hajar ngut ki nong rwai
bat kinong wan pet bat kinong wan sengap bat kilong kumba silak tam ai tepila ban mudur ya kejing don kam jong kani ka song festival kani ka singing festival kula penlong ha ketuka snem kat praspa nri pokondai ru la penlong ya ka Estonia ka winigiri ha perthai bat kade ki khot ya ka song celebration bat kade ka choral events ka jingroi kwaya ka basutnat ro kata ka babun ba kibri ki wan ban simenta ni ka jingroi nadu ki nong rep ki wan ban simenta ha ka ni ka jingroi but Estonia ki ju penlong ya ka ni ka song festival man ka sansnem ban rakhiru ya ka jingyo independence na ka Soviet Union ka USSR ha ka to por dia ka jingrwa ngi sungthu ka long bodon bor haduk kata bat nganyo tu epi ha Manipur kumba kumlong manta ka situation jong ka state iborok kawai kalong bon ki priuk ki kendu ki jingjanjar mereka kawai ka ba thalapat kalong ba anda ba kini ki prabanget ki yo banya songlang ki ju penlong ki jingrwai bat ki ju jarwai lang banjaro yu blai ya tu yang iru ba laju sngau ru ya ki jing sawa jong ki jingrwai ki ba mi na ki jing mane ki bala sha thang bat kata kalong ka ba ki ya tu ki bri ki basa sha tu ka jaka ki wan banya tu yang i te ka bor jong ki jingrwai ka pentengen ya ka mensim ki jong ki brio ha ki por baro jong ki jing jenjar tungin rwa ya ro yo blai jong i namar ki jing baha jong u kombo ong ka tu ka jing rwai sing of the goodness of God temantangan khot no ya i choir conductor festival conductor i Mr. PK Sotun bat i kong Nancy Pariat kan soba ban sim ya kan ka benta ka jongki Kublai pi baro bad ipedang sengopai pi baro sya kan ka singing festival hajar pulai haga kerteng ka batyang tam ka jong utra jongi uji sukris ngadai Nancy Bakor Parian ngadai ba PK Sotun bad ngi long ki festival conductor hagne ka janmit na ka benta jong pi baro to hak benengkong nagalyang jongi bro ngot ngai kublai pi sikat dei kamtam ya ka music and singing committee sub committee chong kabalang si benta nang jingrakhi ya ka jingdap chispa alfransna namar kata ka music and singing committee ka yoi ba ka jirwai ka de ka wei ka ba kta bat ka ba kring yang ni wei pu wei namar kata nagalyang ju music and singing committee sub committee ka bu ya ka ni ka sing festival ha ka ni ka puar singing festival abong singing festival nganget babaro ngitip ban ngisngo thu ladaong ha ka wei perkaktian ka de ka jing khawai jirwai baro nangi nganget ngiju yalet ngiju yamlien banlet sya ka jing khawai ka ba pher jong ka perthai ka bamut ka penhun tangi ka do bat ka jingkran nang ta kalong ka jing ka tu ka jumbam ka bamne ka babang lese la ban ong ka tu ka dunang melu kalong blat kanwan hai ta idur sibon ba pleng ju ka jing khawai namal ha ka jing bun gibreo kin don bet kin ong ka babha lani ka basniu hagani ka puar nga ong ipi kani ka de ka sing festival ka bamut ka jing khawai jong ka jirwai ha ka ba kinong set ki de na ka balang bat ki don du nabar jong ka balang kum ki bangen ngin ban ya kata ka jing bam ka ba set na ki trayeng bat nabar arun kani ka jing khawai mentak sngi om na ka bentang ka do ka jong ab ka jong pi om na ka bentang ka do ka jong i simet Henry na ka benta ka jing im ka jam siem ka jong ab ka jong pi namar kata ngi don kam
ya gani ke festival singing festival kajikwa ban ajengmut kumni pat nagaliang jonga ngawan ke perkat bagani dikasin ke menenggong hadin jong cispa absan senem hapadang jong ni cispa absan senem ngiyo igani ke singing festival gabang ngemut pat ban ongkolong nga ajengmut kumno la pelong ya ke singing festival cisien cisnem lani cisien asnem dagabalang lemang ngayoi hang ni habang apet ya ke program ngayoi ya ke program jong gabalang gabamut dagabalang hibar kowe ngiya si mentah ya gani ke jelwai ya gani ke kawai jelwai ngaju mudur kum ni marwai lada hadir ma depti ko baje asian ngirung si mene lada usarman uong kum ni ngan khot mentah ya ginong plus dang to layat hadir ma dep plus dang la khot yo sekretari ben a ke jimpen bena balum jaingo ladap bat ha ka bekut ong ngah ka ke puangan khot unong keren bat hadir ma dep keren la kur kupun wai ke ai ke ba POE ha ka ta ka puar hato ka biang ka jing sekri blai jungi ka bamut ka dang duna namar ba ke jirwai kam don la da don ke jirwai ka bamut ka pen ketik ya ka museum jong wei bo wei brio jong ka wei ba ka wei ka brio nak le ka ya ke jirwai don kam la da pi pai se ka keting jong blai ru por basilas ban pen kala ka bamut yau tu no abendi dei lembang ke jing duai ba ke jirwai ba dei hak ta ka por ha bo niu no abendi la kala ka bamut om tang yu ne ya ka yeng ba ka wei namar kata nga ong i phi ka ni ka miet ba ka jirwai ka don ka bor ba ka don ka dor jong ka jirwai na ka benda ka ni ka jirwai nga sa keren kam sibet ya ka bor jong ka ni ka jirwai te ngakar pat ipi baro ru bapin shashkor iki jingrai bat bapin enjoy ru ya kane kajanmit kakerteng janga kadai gona tudora bimauta but mangam ngamurai ka UC by Lauren Adele. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just a sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. You see that I'm left when I can feel a thing. You see that I'm strong when I think I am weak. You see that I'm held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you see that I'm yours, and I believe. Oh, I believe.
taken all I have, and now I'm laying it at your feet. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say that I'm loved when I can feel a thing. You say that I'm strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say that I'm yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I do believe. Oh, I believe. Oh, I believe what you say of me. I do believe. Nakapinta ka burang blay. Amen. Kapan ingkong kwa menai kublai pi wei ni kapor kerteng kebat yang tam jong try nong penim jengi Jesus Christ. Thì ngadai na kabalang pok se kerteng i Melvin basai moy but i perlok i ba yarap ban pentem yang ni kapor i kerteng i one pai. Thì ngai kublai ru ya ka music and singing subcommittee jong ka balang malki kabalai ibet ban khod ban jet yang hakani ka jing rakhia ba ka jing pen ka jing rakhia jong ka balang jong pi ka ba kata ka ba shispa arab san snem hakini baro snem ngait ba ka jing pen krea ka long ka ba bon bat ngait scam ba ublehi undon kat bat ka balang bat ki nong ya bat ki dekat jong ka balang hi baro ki nong penya jong ka balang ba un pensait bor ba ka ek ka ba ken pen bait ken pen biang kan long sisa na ka jing penya jong blei kum ta kan ka por don ka wi jing ruai ban ai pi kan ka jing ruai ka ba ngilasna ha ka por ka ba ha suwa ka lockdown jing sia tang ba ngam ji olat ban ruai su nadu to ka por bangimut ban ruai ka don ka wi ka singing festival ka wi jaka Tengah siapa ni kabu bangan pensko pening jung pi ni jung ruai ka banga bi perlok ngila ngia penbet penbiang ni jung ruai ti ka kerteng jung ruai ka long thau thamai Kanu tiang as ngoten nat pan yodem men step perngam banai ngoi me kan ran namar klem jing du ai try nga klem jing pen choi bun sien dala de hi ngam matem ki ker sao dong ya do len nong men step men chai men min men yo to thao tham ma ka jing dum tu lam no cha jing shai ngan ai ti batang ha mi ngan ai ti lần ter jing em ru ngan shakri tu thao tham mai a trai kanu tiang as ngo tenat ban pusan ketin bako jong me padap jing kular bun rukom lenter jing em kalong jing bam men sim jing penteng bun sin pa jing kermen sa shi sin kalong jing shai ka perthei kum tang adwai ha mi able thao tham mai a try
Naka jing dum tu long no sha jing shai ngan ai ti batang mi ngan ai ti lần theo jing em ru ngan sha kri to thao tham mai a try do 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 de tang mi ngan ai ti batang mi ngan sha kri batang mi ngan sa khi hala jing em jonga de tang mi ngan ai ti de tang mi ngan ai ti batang mi ngan ai ti hala jing em jonga tu thao thêm mai no em na try naka jing dum tu lam no sha jing sha hai ngan ai ti batang mi ngan ai ti lần theo jing em ru ngan sha kri tao tham mai a try tao tham mai a try ta ko buram play amen Kalong shisha ke aka ke bas ngau tenan dei ba sotun. Tengin nya yu microphone pimon dia na Marius ngau tang mangang ni. Te kumtung ila yos ngau artli ki special number. Na kini kinong shimbenta ka baningkong na ka jingya seng kna nang ni na po balang jongi. Shishahi ka sur jong ki angel. Bad ka baar na inong shimbenta Melvin Basayo mo iba iparlok ibaday na kabalang Presbyterian nang tay na pokse. But syabangin jam pat syagaway ka benta jong kinong shimbenta ngiru habang idon hangte ngishu ya ko ngu lagi clear but ngishu tap lagi niki kijan ndey but kumta ngiru ngi sngo kwa lang banyarwai but habang apit ya pinang to nang tay na jingkhang rungai i don ki ba ko ngu e ki clear ba hapor ba kirwai te kumta ngi khot sngo pha ya pi baro banyarwai lang ya kani ka jingrai na ka chorus ka balai phun riu but ka chorus ka ba ar pu ar bang ya baro nia la lut but kum ju run pen i hang ni hapo ka white screen te ngas ngo ba pin ya ang lakshin tur but pin ya ruai na du ka do nut na du ka mensim lai phun riu don bakta yanga kat ba ngadang duai Rai yang pat shibet rest not shwa te kani ka benta ka baar pan nga sngopa ban khot ikini ki participants kata ka balong
Kebaning kong in one I Jennifer Jirwa. Baar ban bot da ketukot komiti balang. Balai I Elfrida Mauto bat ban bot bat de ipaka rupa karnayor. Kublai shibun. Enjoy. Nga ai kublai pi baro hakting bakuj bat kapatiang tam jong try jangi nong pen im jangi Jesus Christ. Hagni kapor nga yang bat I Mr. Anderson James Jirwa bat ka kerteng jong ka jing rai kalong. There was Jesus. Every time I try to make it on my own, every time I try to stand, I start to fall. And all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing to the ground, when the friends I had were nowhere to be found, I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been or where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. For a man makes amazing kind of grace, forgiveness and a price I couldn't pay. I'm not perfect, so I thank God every day that there was Jesus. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been or where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. On the mountains, in the valleys, There was Jesus. in the shadows of the alleys, There was Jesus. in the fire and in the flood, There was Jesus. always is and always was. No one ever walked alone. You were always there. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been or where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. Now benta burong blay. Amen. Pagkalang siya
John saw a city that could not be hid. John saw the city, oh yes he did. John caught a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw a crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I
ngai khublei ke music sub committee kabla kan mau banai program nam yang bangan yashmentalang haga jing rakhe jong balang jong phi kan jing dap shi spar sans nam ngi ne balang phut muri ngi wan ai ka jing khublei phi bangi dwai bu try kan rat under kan bat phi haga jing rakhe ki jong phi ya kan ni jubilee ngadang ni palok jonga I phi dari kharlukhi bat imak adison masam ide baro na balang phut muri ublen kur khu ye phi baro Jishai gospel jong mi hangi try kalapa Bor jing dum kam don bor mi la Kaburam ba jingu jinya ro long ya mi Try kat pangadang im hang ni Kat nu ba crow long gig Ngiki ai pa Hima jong mi la nang yar ha birthday Long ka jing o ya mi am lay Try to blend in ya la ka kam Tien jong mi ngin yai bin na Sim bajot barel Hami jing penem pla kin shem Gat no ba crow long kik di ki jong me Man la kas ki ai pa Hima jong me la nang yar ha birthday Long ka jing o ya mi am lay Gat no ba crow long kik di ki jong me Man la kas ki ai pa Hima jong me la nang yar ha birthday Long ka jing o ya mi am lay Jingo yami ablay Iblen nam tabrom jingo amen Ngọc tin nát ban đi Phía ngọc tin nát ban đấy em Phía ngọc tin nát ban đấy em dan ka microphone try dulu. Toh, Pias ngoten nat ban em. Toh, okay. Toh ni kalong ke ik bas ngoten nat palat. Shisha hingi te nang te la yarwai lang. Ngida yo men siu shisha hado kata bang yo sngo. Ya ki samla ki barwai baru ya ki kpa ki jongi. Haba ki ruai te sngo balapoi beneng shisha hi. Kejingya lap lingba ki jing ruai. Lapan kan mauru lingba kani ka jingrua yangi shapang ka jing iet ka jong ublay shapang ka hima ki beneng bat ka beneng pitep
kala ruai lang haba ka yoi bangi ruai dala ka donut baro bat ublay nganget ba ulas ngobha haba yoi ki jing thau ki jong u ba ki yaro pendon burom yau nadu ki bedang red hadu ki balasan ki ruai yaro ya ka kerteng ka jong ublay bat katahi kala pen ngobha yau ublay bat kendian ngin yo ngobiang na i ba pike sotun syapang kejing roy. Tungin niya skor kendian. Kung mga laong na masdang, kecirway, kadon gabor. Kadung jirway, kabarway, lagi dukot kum di balang. Kabaong balakar siya, daw blay. Kaday kejing siya. Ladaw blay kersian. Pitaray timam san jirwa, bala aprapotam, indang la benyang. Bat kani ka pin siya. Yang nga ba yapi? Baday bo blay lop kersian siya yangi. Ngiyim kum di ka bangiyim. Malak singi malak apor. Upor uang ngan ruai dala ka donut. Bad da kajing siampang. Namar kata para bangit biit. Habang iruai pelaj jumut. Yaki kentien iwei kentien. Namar haka kentien kam tam haka ni ka jirwai hembuk. Norwai siya mesiam. Kadai bela persat mesiam daw blay. Lar piruai, pipele jumut, kabamut, kan ika jirwai kan show ika mesiam, kan show ika donut. Walu ba donut kan nung kanuru, kan jam, hakan ika jirwai. Idoni wei kubor ibarit. Kata ika jinsya, haka alpu wei trik bunai April, arajar katsa. Ladon wei kuna nasatai hari Europe, ubakal teng Willie Myrex. Ya unik kuna Willie Myrex ubadang kendai senam kereta. Rasa kitnam, rasa abor. Ha kita kibriu, kita kiriu seniau. Long balara ayu halo tu kata kali. Bala penyat keleng sodong. Haduk kembakal lai, kasan kenta. La penyat ju. Unik kuna habau dan kata kali. Om bucus ngap. Henry urwai, uyai ruai. Kat badang ruai, kata kejeng ruai, kasyok, ya kita kinong rabor. Balaong ru, ba kita kinong rabor, kila ong yung ni, Willie Myrex, ban sengap, ba omday ban ruai. Henry uniw kuna unang ruai, nang ruai jam. Kat ba unang ruai, kita kibriu, kibarabor yu, kila set kelut ila kejeng skor. Kila pet yu, da kejeng bitar. Kila kenhid yu ban sengap. Henry utak na siam na sengap satya. Balaong bahakata kejing ruai kejing banang penjam kejing ruai jung kita kinong robor kila play kejing kangkali kila nyat cahata sa surok. Ulahap sa surok. Habalara sa hospital. Lawan gibre wan pe. Kila keli habala keli. Ulaya tu ke belajar. Nakata kada uong ka jeruai ka don kabor badailing ba jong jeruai pres ku jong bau yaro yo blay kita kinong syun ki jam ki donut mau ki joki bat ki pelano yo tak na kata ke jeng rabor yau bat dai na ba kata pra bangit pi ngan ongai pi ba ka jeruai ka don kabor bat ka don kador habang iruai habang iplay jengmut ka kata yang apa pi kung mga on maslang, kalam ka jirway, kabamot, umday ubriyo. What gisim dang step ru, kaya pa, kabamot kirway, kero, man penon buram, yaw tau, undong tau, o balabu, balapelong, hakani ka pertay. Pitip ubam ruay di stang way, tay setang buriyo balayab, ubam ruay siyo. Nambar balay, lasa astang kadomet, umdon mensiem jupan ruay. Halo je katang nong rem ngong ipi bakat badang em persyang berwai wala na pimyo kasur suki kasur pinyo haba piyang berwai banjaro ayo blay panbo no blay ka jirwai kanwan hakesur ka jongki kublay sibon da jingay ayu jisu ba blay ula pen em yangi batung inya ro dala ka donut ya ka kerteng ka bakraw ka jong ublay te hakani ko por ngi kerpat ipi baro bangin ye yeng lang bat bangin ruai ya kini ki jing ruai chorus
Jing ai jong me. But o yaro you play. Da ka do not baro ngin thap lagi kti. But ngin yaro jam ya u. ngin poi pat sha ka we ka banta bangin yo sngopat saya kini ki nong ye shim banta ki ban ai yala ki special numbers kita ki long ki nong steng sisters ban bot dai Neil A Karbuli Jia Seng Kentei but ka Jia Seng Samla ngi kinong steng sisters buat kakatang jang kejenrai kalong kori kasih. Ka
Lay ke janmit ke bekemen ipi baro. Iba yarap man pentem yang ide I kong namesha wajri. Ke jengruai dengan ruai menta ke dia ke ketien nongwei ke bekerteng. It is well with my soul. When peace, like a river, attended my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My sins, oh the bliss of this glorious thought. My sins not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord of my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. And Lord, has the day when my faith shall be sight, and the clouds be rolled back as a scroll. The drum shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Nakamenta bro. Kajaseng kenthe ngidap daga jing sengungu ke bakrau yo blei bangiyo banya yang hang ni banwai pendon buram ya ke kerteng bakrau ke jong blei te ningkong ngai ku blei pi baro
haka kerteng batiang tam rai jungi Jesus Christ. Bat ka jing ruai haka ni kapor bangin ai happy kalong la kenja kisur yaro yuble. Halagi lengkap
Boy Gade, where no one stands alone. Once I stood in the night with my head bowed low in the darkness as black as could be, and my heart felt alone, and I cried, oh Lord, don't hide your face from me. Hold my hand all the way, every hour, every day, from here to the grave. I know. Take my hand, let me stand when no one stands alone. Like a king, I may live in this palace so tall, with great riches I may live, but I don't know a thing in this whole wide world that's worse than being alone. And all the way, every hour, every day, from here to the grave, I know. Take my hand, let me stand when no one stands alone. Take my hand, let me stand when no one stands Pilai that de gumno. Em patat de minta dang kanu bajin ne. Baji jonga te dang nyu steng te dang ba lem no la poi shakabakut. Ngila yo shipautli ki special numbers ki ba pair kaba la ai hangi nadu jia seng kena hadu ki longpa ki jongi te ngilayo ngoi ki jingrai ki ba pair nadu ka jing pen kan mau ingi spang ka jing e du blay spang ka himau blay but kanu ka long ka ba ngau tenat ban pendan burom ya u na ka wei ka porsche ka wei pat ling ba ki ni ki sur jingrai ngi ai ku blay pi baro ha ka kerteng ka jong utrai Jesus Christ but tu blay unda kurku ya pi unda kurkuru ya ki sur ki jong pi ki ba pila penmi na ka bentaban pendan burom ya u Sachisian. Kublai sibuan ni pi baro. Nadu ki longpa, ki konhep, ki samla, bat ki long kemi. Kajerwai kama pi ai kelong babang hadu kata-kata. Habang perkat ya ka menor.
Iwi te memesan nanin po balang malki. Te memesan PR wajri belak lat no. Hakawai na kejeseng juga celong Christian Children Rally. Kabalalong po put muri. Haba baro gi kena gi ruai. Baro la betlut. Skotenat gi ruai lai tap ti. Rei tang ma i swabe in grani ong ngam skotenat ye kini gi ruai. Baro lai lengo. Balai yong im skotenat. Namar babaro kilong gi babet bat ke berhenti. Lada don mabaklay ong skotenat banyo pan penbet. Namar kata ngah ni kapor ngong nakalian jonga tengam das tenatan. Namar bapia bet nyu pas dang hado bakon. Ke ruai baro. Te kuble sibun ya pi kilong kemi kam tam ma pila simenta kilong pa. Ku mangla ajumut namanya sedang bayakan ni kesing festival persiang. Banai Sisin sistem dan sisin asnem. Kumbang laong na basdang. Katning ilay ruay. Baro nginget. Bagalang ke bapelang. Kumno ba ubriw ng maruay. Hakakat kanday spalay. Uway na missionary Reverend Robert Evans. Ulawarna ya kani kotonik sarfa. Hakani ka rigasi ba iya jongi. Baday lingba jongu ukwa ban pensanam. Ya kajing nang bajung uban ruai, bantip ya kita kisor, ulah hikai ya kijat beriu jungi nasani. Lami sibun kikasi jungi kibanang berruai. Tang mencupakin mau, hang ne habalang malki ya katonik sarpalawan kat kendai spa alfrau lani alfsan. Kumta ter tat hado kani kesni kebamenta. Kidon kini kitonik sarpa, nang ni na balang jungi ru kidon kiblepas. Kibla hikai, ya kijelwai, ya kajing semla, ya kilong kemi. Namar kata, kajing hikai jelwai kasu jong ketonik sarfa kelong, kapasung tenat, bat kapasubang hadu kata. Kumang along na baslang makajelwai kadon lang kajong kabor, kadon lang kajong kador. Kajelwai kalong kabor na kementa jongi kibangit. Ha kabalala banyarap, bat banjob, ya kajing Dakabor jong kejerwai la peknyu ya kanong rim jong kata kajing bendi. Kajingwai kalong kabor hapdeng jong kajing hapdeng jong kajing du jengkermen. Namar kata ngidon kam banjob ya kita baro. Banjob bat banjo ya kabor ka jong blay. Ngidon kam ban ai tilut ya ladi. Habarwai ya kejerwai. Kajingwai kalong kahok jong Kristan baro uwe pengwe. Martin Luther Habawan kajing no mensiam teng hang teng ukot ya lau jong paralok Melanston ali nginya ruai ya kajing ruai sam namar kata habarwai lar pi no mensiam PM mensiam ka noru ka kentiu ya ka mensiam ka jongi iwe puwe kajing ruai ka ring ya kajing thang bat ka aibor ya kibriu kajing ruai jong kinigro spiritual Kapenjam, ya kajing bankia, ya kajing long brau kujoki, hari nongway, dah kejilwai, kabakiro yau blay. Kawin nak kejilwai, kabay muslim bahaya nga teng ngajukun ut habang adon hayang, bat habang alet cino. Kabay bor yang bat kata kilong kejilwai kabong atrai tu chong bat nga abay with me, aspa propra. Lapirwai kejilwai marwe pichong. Kanwan, kajing kata, ya kamensim, ujong utah berwai. Lalangi pulih haki Exodus, kasan arpoi. Kan Miriam kalong gawai na gilong kami, kabaylam ya kajing ruai. Hadian bagi kon Israel, kilalat caciliang jong duriau. Kan Miriam kakot iki kon Israel, kiong ali, nginya ruai, ban ai kajing yaro, yau blay, ubalari ubala sumar, yangi tat hadu undelapoi, sakata kari jong kajing kular. O Joshua kan rilunong kedukot benkong ter. Open kelon ya ke Jericho. Tang dak jemput turoi Jubilee. Bat ke jingrisa lengba jong ke jerwai. Kaneru ke gabor ke bak jerwai ke don gabor ban pen kelem ya kita ke jing ke bawit ya ke donut ke jongap ke jongpi. Ke bawit ya ke jingim ke jongi ke baman la kesni man la kapor. Matius Alfonriu
Alpun rio nong alpun rio do life o bat kedkot. Martos katsau nong kedkot ke alpun rio. Hadin ke jing kawai uturai. Sengap ha. Hadin ke jing kawai uturai. O Jisu bat kesenran ke yarwai. Bat kilek bat kiu cholol ulep. Hadin melawai ke jing kawai uturai. O Jisu bat kesenran ke yarwai. Bat kiu cholol ulep. Kebapela kalong bang ngimpat jutip ngimpat jubna. Hendai habangi pule ya kaktian ko jong beleng nyilam. Bahadiam lawai ke jing kawai turai. O Jisu baksuran ke yarwai. Namar kata para bangit biet sai sisien ngon ong ipi. Tu ngi yarwai nginda puson nginda pele jumut yakini ki ai baro. Bachua ban penwai nama bamenta ke yarwai kamdon chu banwai. Kebasa sang kau yarwai khaddu. Tu ngi yalang baro ngi yarwai ke yarwai ke bakhaddu. Ngingu imi ablay bala baro. Hadian kata ngak kerpat. Yai pastor Reverend DB Posna ben pelat ingi dak jengkut ku perwai. Bat kejeng pen mana kalong baya kinong sementa baro sobah ban up ondalawai kani kesing festival. Ngingu yami ablay bala Jongi ubah benang ngi aingo nama genega por medon bat ngi bangi don genega program banir wai laki jong ki benta banir wai banir ro pendon buram yami try kerku ya ke jing ruai ke bangi la ruai genega por bat ya kinong isim benta baro o ya baro ki bedon lang hang ni ki buan ban sngap ya genega jing ruai ai bagi kentien baro kin long ke khubor yangi kin long ke jingker khu yangi kisur ki banang ai mensim ai ding ya ke mensim jongi bangin nang rahem ke jinglong mensim oi ker khu ya baro ki badan benta ke ban penkre ya ke ni ke program ya ki jing penkre penbit penbiang na ke benta ke ni ke program ha ke ni ke por try to map ya ki like kilet jongi bat sim ke burom seme nabai kini ngipan haga kerteng try nong penim jongi Jesus Christ tu airu kecing ai try jongi Jesus Christ kecing it kecong blay pa na bom cukot kecing slok kecing pentengan kecing pensai bor mensem bakut ai bakini lai hawo blay kin sa bat ngi iwei piwei ki badon ha kene ka youth center lembat ka balang jome barok kowe menta syaki bom cukot ru amen.